Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Raid Nonglyngdoh kaba hap hapoh ka Elaka Nongpoh Sirdarship, Ri Bhoi District, kaba dang bud dang ksoh ïa ka jinghikai jong ki longshuwa ki manshuwa, ha ka sien kaba 17 ka la pynlong ïa kawei na ki jingshad tynrai kaba tip kum ka shad Sajer ha ka 12 tarik u Ïaïong 2025. Ha kane ka shad Sajer kaba long ha Lawkyntang kaba don ha khlaw Mawjong, na Sakhilang, da u MLA jong ka Jirang Constituency Bah Sosthenes Sohtun, uba la long kum u kongsan, bad ka MDC jong ka Nongpoh Constituency ka Kong Rona Khymdeit, kaba la long kum ka symbud kongsan, u Lyngdoh ka Raid u Bah Sensi Lyngdoh, u Lyngdoh ka Raid Nongpoh u Bah Linus Lyngdoh, u President jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi u Bah B B Makdoh, u Bah Henry Nongrum kum u nongïalam ka Raid, ki longsan ki mansan bad ki khun ki hajar jong ka Raid. La pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi da ki jingshad tynrai, ki jingrwai, ki jingbud jingtem bapher bapher, kiba pynkynmaw ki khun ki hajar ba ki dei ban tip ïa la ka tynrai la jong. Nga ngeit skhem ba da shu ïa kane ka jingïalum ka jong ngi hapoh kane ka jaka chad. Ha kaba na ka liang ki rangbah ka jingïakham duna ba ïariam. Ha i ki kynthei te ïa kynnoh phi ong i ba la ïariam ita ka riam nongwoi. Hynrei ha kine ki rangbah ruh mar ïariam phi te kata ka riam leh hi. Te lada dei ba jakhot biang kine ki longsan mynsan te nga ruh da ba wan nga sa shisien te riam nga da katei ka jingriam jong kitei ki longkmie 12 Lyngdoh ka jong i. Bad ngan ym bakla ban ong ba ka don kane ka society Kynthiew Lang, ngam dei i ïa ka kyrteng kaba pura ka jong ka, hangtei nga i Kynthiew Lang Society. Kitei ki tiar kiba ïadei phi tu, ki skiar ki la kha tu. Bad lada long kaba lah imat ha ka Sajer kaban wan, lada dang bun kitei ki stall, lada dang bun ki society kiban wan ban mih imat ban wan dei ki tiar ki tar baroh, imat kan dang long kaba ithuh ithim. Nga ai khublei ruh ïa ki nongshad. Khamtam lei lei lada ngam bakla kyrteng Linus. Chad kdok kdok ne ka chad ïa ne. Naduh ka chad kdok kdok, haduh ka chad rah kynthei, ka jut kynthei, haduh ka chad rah wait, ka chut wait, ka chad nongtha jinga. Ba tei tam ka i nongchad ba ha khmat nongïalam. Lada long kaba lah nga sngew ban kyntu ïa kum une u riew rangbah ba don ïa kane ka sap kaba chad. Ba sa katno namar ba la ïa sngew standard, ïoh ïa klet i kane ka step kaban ïa chad kane ka jingïachad 12 Lyngdoh. Te lada don pat kum kine ki riew rangbah ba don kane ka sap, te lada ba ïa hikai lang phi ha kiwei pat ki khon samla ki jong i, ha kiwei pat ki rep ki barit ki jong i, nga ngeit ba mar mynlim ki kane ka step jong kane ka jingïachad. Ïoh lehse lada rakhe i baroh ha ki snem ki ban wan, ïoh klet i ka rukom chad, ïoh klet i ka tem bom ka tem sing. Ka long kaei kaei kaba itynnad ha kaba phi pynsah phi pynneh ïa ka culture ka jong phi. Ki ong ba ka culture ka long kum ka brand. Ha kaba ka riti synshar lane ka riti ka dustur ka dei ka dak kaba shisha kaba pyni ïa ka jinglong tynrai ka jong u Khasi. Lada ba ka riti ka dustur ka ïap, ka jaitbynriew ruh kan ïap. Kane ka jinglehkmen ka jong phi ha kane ka sngi ka pyni ïa ki dak ki shin jong ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew bad kyrpang ïa phi ïa ka Raid Nong Lyngdoh. Khublei shibun ïa ki organizers lane ki nongpynïaid kiba la shim khia ban buh ïa kane ka program ha kaban pynsah pynneh ïa kata ka riti dustur ban kynmaw ïa ka jinglong tynrai jong ki mynbarim, ka jingshad tynrai ka pyni ïa ka jinglong kaba kyrpang bad ïa ka jinglong trai ka jong phi lane ka jinglong trai ka jong ngi. Kano kano ka raid ka bym don shuh ïa ka jingkynmaw ïa ki mynbarim ka la long kumto u dieng bah u bym don ïa kita ki thied. Ai ba kane ka jingrakhe ka jong phi, ka jinglehkmen ka jong phi, ka jingshad kmen ka jong phi ban kynmaw ïa ka jinglong lane ka jingleh ki mynbarim. Ai ba kan nang shitrhem ma phi bad ai ba kane ka Shad Sajer kan long kawei na ki ban pynksyw thiah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad kyrpang ïa ka Raid Nong Lyngdoh hi baroh kawei. Ryngkat bad ka pressure, ryngkat bad ka jingkyrpad, ngin buh ïa ka jingkyrpad ryngkat bad i MDC, ngin ïa buh ïa ka jingkyrpad ïa i minister na ka bynta ka jingdonkam ka jong phi, khamtam ha kaba ïadei bad kane ka memorandum kaba ma phi phi la ai. Ka jingkitbok kitrwiang ïa ka Raid Nong Lyngdoh hi baroh kawei. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngi kwah ban pynim biang ïa kane ka Shad Sajer Namar naduh hyndai hynthai ki leh ïa kane ka shad ka kmen na ka bynta ban ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad uba la ri la sumar ïa ngi baroh shi snem. Ka sajer kaba mut hadien kaba ngi la lum ïa u kba u thaw na ki lyngkha ki risai, na ka jaka rep jaka riang ka jong ngi, ngi sajer ngi sa thoh ïa kitu ki jingïoh ka jong ngi kaba ngi ïoh na ki lyngkha, na ka risai ka jong ngi. Ngi jer ngi thoh bad kum ha kane ka sngi mynhyndai kaba long da ka kñia ka kdiam, ka suit ka shor, ka nguh ka dem, ha man la ki kur ki don ki ïing kiba, ki kur kiba pher bapher ki wanrah hangne na ka bynta ban ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad uba la kyrkhu kyrdoh ïa ka jingtrei ka jingïoh na ki lyngkha ki risai ki jong ngi baroh shi snem. Bad sa ngi don ruh kane ka jaka kyntang, une u Suit Lyngdoh ba ngi u bym don clear. Bad ka don ruh ka Diwan Lyngdoh hangne na ka liang jong ki Lyngdoh sah ki ju pynlong ïa kata ka kñia Lyngdoh kaba shisien shisnem ban ainguh aidem na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong ka ri ka raij ka jong ngi. Ki kñia da ki blang, ki pom da ki blang, bad ki ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad ba baroh shi snem ba ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, Blei un kyrkhu kyrdoh ïa kawei pa kawei ka longkur ka longshait na ka bynta ban sumar sukher, ban lait na ka pang ka shitom. Bad ha kata ka por ka khlam ka dang trei bha ha kine ki thaiñ ka jong ngi. Bad haba ki pyndep ïa kane ka niam ka rukom, kaba mut kan wan ka bha ka miat, kan wan lait kano kano ka pang ka shitom haba ïadei bad kane ka jingpynlong ha ki por kiba mynshuwa.